Basket kakerten yome habawan nong shun banto jing yap he u kelak hao et long shu ban nang les lo me ba pen job me ba pen job ngam don shu ta ban re wai me ba pen job ngam don shu tang ban re wai nga ba do ba la pen re spa nga o koi di la yo la en ha ka leo long share ke men tang ai re wai sha ngam don tang ban ngu khat ba dang em ngam don tang ban ngu khat ba dang em. Siapa begini pai siapa boleh kejeng doai ngan puli kat tu kat ni ki bentar nak ketian kejeng boleh kita ke bangilak ban siam kasih ti uyones kabalai kat khot kabalai jing pen pau kan long ka pasau khot ibe hidusan kasih ti sigi hebru kan long ka pasau khot ba sipau kajing rai sam ka basispa khat nriu at khot ka bahnyo bat kum juru ar timothy kalong ka basau khot nyo bat pra kiktien ko ong kum ni namar nga kemen sibon habaki prabangi kiawan bat kia phla ba bha sapang kata kajing sisa jome kat kumamelayai ha kajing sisa jing pen pau sau iwe haduk san ko ong kum ni hadin kini ki ru ngalakmi deakmi ke jingkhang ya ka blak pli habneng perkata ka tin sawa ka baningkong ya ka bangali osgo kum keturoi kada kren bat nga kada ong tu ale kiu shani bat ngan pen i hame ya ki ru ki badai ban jalong hadin kani ti kumni ru ngalalong hau mensim pada kami ka khet balabo habneng pad halor kata ka khet la don wei basong te utau basong ulalong ba kami kum umau jaspar bat sardios bad uladon usimpeling barok saudong kata ka khet uta ubakum umau emerald habapet yau bat barok saudong kata ka khet kila dan ar pusau teliki khet bat halor kita ki khet ngalai i ar pusau ngut kita men besan ki basyong bagi bakup i ke jangkup balik bat halor ke kri jongki ki pan senget ksial bat na kita ki khet lamino ke leile bat ki jing sawa bat ki perthat baladon nyo ki syarak ding batang hakmat kata ka khet ki balong kita ki nyo ki mensim ublai Hebrew kan long ka pasau khot bespo ong kum ni namar uta ubalalek besut isa ka jingja thai jong u hiru ula shong thai neki kam jong u komba ublai ulale
na kita kijong u kajing roi sam ba sispa khan rio gud khat ka ba nyau ong ni to phai no ko man sim jonga sya ka ba ja thai na ba utrai ulale ba bhai pha ar Timothy kalong ka ba sau khat ka ba nyau ba phra ko ong ni ngala yale ya kajing yale ka ba bha ngala pendap ya kajing phet ngalari ya kajing hadu menta yang labu ya kata ka pansiat jong ka hok ya ka ba utrai utau nong besyar ba hok un ai hanga kata ka sngi pat om tang hanga hi nrai ha kita baro kiba iet ya kata kajing mi pau ka jong u blei un kerkhu ya kajing puli ba kajing shasko na ka tien ju nginya phai lang shu blei ha kajing duai a ublei ukpa jungi bhabning kan no trai ngi dap le ka man sim ka bakhya apa usyakri ujung me urishot bos kem mala shimno shaladehi hakini ki khandiat tayo ke balai no ni don ha kajing lengo ni don ha kajing bam sutho ri try me ongan long rengkat bat pi halaga sngi haduk ka bawai no ka perthai try la long kajing du ka ba kraw na ka benda ka yeng ka sam ki khon ki ksiu kalau long ka jing du ka ba kraw na ka benta ki kur ki jan karbudan kalau long ka jing du ka ba kraw ya ka balang haki benta baro jong kacing perkat kam man i jangai ye baro kalau long ru kacing du naga benta kijing perkat kam ko jong district presbytery kot ki bola tho ki pepar ki bau juai haki jeseng ki ba pher haki workshop pat ki bai ki benta kalau long ka jing kerku no benta ki babon trai mo long ru ka jing kerku no ka benta jongi kum ka balang teman masan ubayem sngi na ka benta ka kam ka jong me te trai habakum ka ni ka por trai ngitip bangi ngi dei ban lek no na ka ni ka perthai ba ka por ka ya ka jong u malabo na benta jong u la lek ka jing chathai ka ba bam chukut yarab a trai yangi ba manang sei ki shakri jong me manang sei ki shakri na ka yeng ka jong u trai ki banya kit banya ba ka kam ko jong me haka no kom ba per nang sei shu trai ki shakri ki jong me na po la ka jong ka balang ki badon ka jingkit clear nam ta ka kam ko jong me trai ko mau ni shakri ulong krang ba ka kam ko jong me trai kan nyai chaprang krang ba ka kam jong me trai kan num kan randin men kerku yang i trai usyakri jong me la lek jaka ko ba hatam mdai yang ka jaka ka ba kamba ndika babatam niki babatam mulale lalong ubri ubajanai ubri ubajamnot ubri ubai tilun bat ki so jong mun sem bakho ki dan hapo jong utrai yarap yang irungin pai nuksai ki dinjat ki jong usyakri jong me bangin pentamai bat penjanai ka jinga dai jingi bat me om tang hayeng mani haki yeng ki sem jong i bat hangno bangi don trai Nang makaburom jamekan pau dan bajong ite try kerku ya kan ka por ka wadang sa ibenta ki bangin ya ngap iki kam ki ba kraw nu syakri ulale kandalong ke jingkerku na ka benta jongi ki babon ngiru try ngila ya ka bangin pendam ya ka jong kamon
hami ko mau ni usyakri bale long ka jingkar ko shibo nam ta ka kam jong ka balang ha ka kam mission ka kam school bat kiwai try sa shisien pa try na karpan me men sai ki syakri ki chome karku ya kan ka jeseng lang ka ni ka por kan dalong da shisha try ka ba ai men siam yang i pangiru ngin pencanai ka jendai jengi mat me ayu ngin ong akmat chome tang ka jingo bar ka jero Sengawi ke jing duai jing ini kapor piang ke bango ini baro ngingok ngidam ngi panteng Jesus Kristus. Amen. Ki para bangi bi ini gilang jing pen mana. Jaseng kan tain lawai kan ke jaseng minyo nong please dang bat duai Mrs. Madeline C. Khariam Mujan. Nongkren Mrs. Joyce Khan. Jaseng samla kan ke jaseng Christian value based life skills. Nong pulis dang wadwai Miss Camelia Pongrop nongkren Mr. Wans Kamar Banyang. Ha English service pulis bizar por South Teng Janmi inyo nongkren teman besan Dr. Herbert G. Lingdo. La syai kasing khatway terik kala sing ublay ki program jaseng yeng pon rush Teng Janmi kilong kumne. Kadang mingi kalau hayeng Mr. Manas Srivastava, kentot pokti nongkren Reverend G.S. Umwi. Dong sep mi kalau hayeng kong Bolina Kharwithai, kentot pok se North, nongkren Reverend L. Lingscore. Dong syatai kalau hayeng Mr. Livingstone Yanglang, kentot Parmau Lapalang, nongkren teman besan L. Kurkalang. Ha khatlai trik September, jaseng met balang apun rish teng janmet, ini adalah subjek pedang jangka kuota, ke jingtre umen sim bakoi ke jing im gibangai, tenat subjek umen sim bakoi uwen kendo, ya ke berthai sepang ke pop ke hok berke jing bishar. Chong nong ribu gospel kumbianes kena nong bakhan riu git khat pra hadu khatway. Nong pulis dang batway kong TB Norris Hujan, nong keren kong bayhun lang kaji. Khat riu 3 September sisa jang ki jiseng duai pon rish teng janmiet. Ini nong pulis dang batway Mr. Klaus Timon basai omai. Kan nyau trik kesini ublay, nyau bijim step ini jaseng kena, bat kandan ke Bible quiz ben in charge Miss Darisha Lamari but Miss Man Bhalin Karkongor. Nyunum dan jaseng haka balang namban ngini let jaseng lang siyi wani balang laim kra haga jingra ki ke jingdap shispa arupsan sem ke balang. Ki program jaseng jubilee gilang kumni. Si pobujim step ini chairman Reverend R.G. Lalu. Dan pulis dang batway teman besan SS Marbanyang ninyo jiroi niki kuaya juga balang mau subut jenta nong mansong light core nong keren Reverend Dr. B.L. Nongbri. Hai jaseng bersibiji steng mensingi ninyo Sherman Reverend E.L. Kharmoplang pulis dang batway teman besan L. Kharmolong ninyo jiroi kuaya balang light core kenton uman light core nong daneng Lime Crab Lucian Church Choir bagi Jubilee Choir. Nong keren Reverend L.S. Nong Plang. Akapuan ribuji janmi ini pulis dang batway tu misan CD solang ini gijingroi kuaya dengan balang umpling pokse nong thmai bat manarating nong keren Reverend Lindan Siem. Kajian sang sakramen kejipen baptis jangan ni ke kuota kan long ke arpu sautri usap tapa porsi pobuji menstep. Kumtai para pengai jipen jing tubu nora iki kuan kejipen baptis kin sawaban ai ki kerteng tu misan KNWR join sekretari register balang haneswa ke arpu witri September. Kenang banyo banto iki baptismal certificate sa kapor bobiang. Semua batho syai di dak crown di capital letters. Ya ke kerteng kepa kerteng me kerteng kuon shinrang de kentai singha bat jakasa. Ke examination school penpa arja arpulai kan long haga shitrik Oktober arja arpulai nadu kapor kendai bijim step aru khar bijim singi. Ka jakai le examen na kabenta baro ki kerdan kan long hang ni hayeng meni bar hapot lam jing sha youth center. Lakerpa dia baro ki sya hikai ki boh ba kin wan banele ki ni ki examen but iki no hikai ban wan yerap lem hag ba penya ya kani examination ni skotnat ban pentip baga jing shna ya ka yeng long jeseng ha gider baha Punjab kala dep but kala biang ban pen kentang no eka layakut bangin ya lek na kalyang juga balang sya kani jing plie pen kentang ha gitarik na du khan riu trek ha du khat kendai trek Oktober arja arulai ya ka ba an plie pen kentang do Reverend G.S. Umwi
Kino ki parabangai ki bakwa ban lek ki la ban le kumta da ga ba penlut hi na ga benta ki jinglut barok. La ban pediang sa arpu arngut ki ban lek. Bat ki bakwa ban lek kin semua ban bentip su Reverend GS Umui ha ne shwa ga khanyo trik u September. Bat anya lek lang bat ki ba bentip shwa. Ki suggestions jong ka scripture examination na benta ki kedan primary infant he but infant red labu aga bensyong bahadin do bat la kerpat ki kmi ki pa ba penshim bat ai ki khon ki badai na ki ne ki kedan. Ki suggestions na benta ki kedan senior labu ayeng ba Solomon Dhar ni syahikai ki laban shim gini ni ba Solomon. Ki jingkeli na benta kedan rang ba jong kelas jong Reverend Elling Score yang sa bu ye jingkeli ha sngi balang ha yeng jing Pak Solomon te ki syahi kai na ke kelas kin so ba ban shim ni Pak Solomon itu kilong ki jing benar. Teman-tapan ngin lum no ye ki jing aingu bat kat badang lum ye ki jing aingu Inyo sengau artli ki jirwai ki bakerpang kawai na i masanathan harbudan bilong i persa jing iliet masan todes mak harbudan ngantang inyo sengau sekawai pat na i masa WD chen i bilong i rambak balang jongi bahadian baldep kini ki jirwai berpang bakajing lum ki jingu angker pat ya i Tunbasan jong kabalang pesuan laban Tunbasan Dr. G. Rangat bin duai ban pen kentang ya kijing ai kijongi syakam kejong bleh. Tuan khot syai rambak balang jing mesti WD chen bin ai syamai ya kijirwai ka bakerpang. Kerteng jong jingruai, bunginin ruai ni por kali gui. Umat kinum lak tuju, agak suap jong kata kari. Kawai teman pesan bai jongi bila don hangta. Bat kabangi kermen kumangi kum kikun ki jong trai du unjuk. Agak kesengi ke bakut jong jingi ai lenti ki jongi. Begini yak bandan kata kari. Ladang alaknya ki umat ki bajau
Anda ikum kaduriau yang patla dadok lu la bantni bapini o tang jing pang bat jing mong pen yo Hasura katakari dan pansnya jeng yap haki jeng kang kaye ki umat kim larong syapo ki kerdap kaburam Namar jing pat do lut kanong dan shu hanta ngaju geli habadut no yakiba it othon kajing te ikhat do bat kriya ya sempat bajing ya kamla job show hakari kabangkin on yap show what way lem jing snow sea aklem peja kikmat ba klem u rengat tip kari bajing utki lalong nong way bajing rijing man tangki taki Latuju hasura katakari dan pansnya jengyak haki jengkang kaye ki umat kim larung syapot ki kerdap kaburam Karam dan shu hanta Amar jing pat donut Karam dan shu hanta Play nam ta buram jong amen Kini kajing rai ke bangan rai menta, kini kajing rai bisit sustanat bhaim manumba. Akerteng great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness, O God, my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changes not thy compassions, they fail not. As thou have been, thou forever will be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning
to thee. Pardon for sin and a peace that endureth, and I own dear a presence to cheer and to guide, strength for today and bright hope for tomorrow. Blessings are mine with 10,000 beside. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see, and all I have needed, thy hands have provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto thee. And all I have needed, thy hands have provided. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness, great is thy faithfulness, Lord, unto me. Takaburam ko play. Amen. Tuan Tuan, kok pa jengi bahap neng, hang ni por, hang ni kejingi seng bekerpang, hang bangi wan ban mani, yamehi atrai ublei bahalor baro. Aingo emi atrai nang mentak ni kepor, bome me ai ngi kumni ban kius kejing kecumi. Kini orang je seng bekerpang, bangi ken mau kejing imbat kejing simnok jong me atrai, sakri jong me, teman besan belas sakri kena kebarang. Bersakri yang mehi atrai, berlong kamu resort nak bantuan kersani kam kijang meh hak cekai babon berfair. Aingo imen unta jong jing im kejong i, mungkin mau atrai ya ki barok balik. Kumni atrai bangiwan ban bo ti atrai mak jong meh nak bantuan jong kiba hayeng asam jong i barok naru ikong ikme kikon kikseu ki persahabat barok ki badan ki jeng terakhir engkau teman pesan sini menang pendap iki de jing don ke jong me kerkui la ke jong balang ru atrai ke ba ledok no yau neu sakri bolong nong kersan ka makan nang siam atrai ke bor ke jong pendap ke jong me nak benta ki kam yang de ai sekamat nimla ban ong sibon nak mak jong me metip lepa atrai me sim ya i sekti ke jong me sekala ke jong sedem inang yai bot ti ke jing yai seprang. Wakum ni abang iwan kum ni atrai iwan rengkat bak jing ai ke jungi. Laki long ke bakum no. Ndai men kerku ya ke jing ai ke jungi bar kan roi sibon sa. Naga banta juga kam ke jong me ya ke baka balang kadang de mentrai.
pendap atrai penroy atrai de tang mami atrai wala pan longom ne bat men kerkhu ye kam je balang kanang ya sakman priang kijing duai jungi ne kapor teng me Jesus Kristus kana man pan kini amen. Kumpa pli program yang sayo ban puli ya ke history jong ji mo sigri jong ilit mesan turas mak harbudan ban puli de sekretari jong balang baraka por ba puli ya ke history jong ji mo sigri jong i yang kerpat ngi bejeseng kat ki bala ngin subha bangin ya yenglang bahadin ke jing puli ya ke history ngin se so ke jing kulen lengkot na ke jing kena di Mr. Michael S. Norum no sing samla di Mr. Sel Pasa noi sengen thei kadang kajing penbej hang tu in kren Mrs. DS Umwi bat nakabalang di Reverend L Ling Score tia shwa bengin yo ya kajing puli history bat ki jing kren nginirwai shwa kajing rwai ka ba laispa khatway. At this time we will hear the reading of the history, the life history of late Elder Torres Mark Harbudan, and we also hear short speeches from various departments under the church, from the children's department, the youth department, the women's department, and also from the church. But before we come to that, we will sing hymn number 311. Ablay hame tang hame hi ka donut ka jathaj, melong ka pukuri ka jingsuk na janjar me pelat, te nang no nanong anom di tang me mela pendap, ki pukuri ka percay ki pay yanga kimla yarap. Lay hame tang hame hi ka donut ka jathai melong ka pukri ka jingsu na jenja me pelai tenang no nang no nganong di tang me la pendang hipokri kaper seki pe yang akem layara hipokri kaper seki pe yang akem layara ngasle yang yaki ombaem ame ke yai kersoy ngawat ki jengken showoneng te hajan kila poi man tada kasor semai ban re wajam ngala burung yublai ba ulai kajing ban hon yang burung yublai ba ulai kajing ban hon yang yame ngayaro rukutrai namar ke koslai kishe tom ki babe yang shame van thad van re ngadon kabenta habonem
các tiếp là mong trong mê yang ate nang kari henry các tiếp là mong trong mê yang ate nang kari ablay ngamet ang Kamen sim kalahon batsa dong keleng ayos no kiktin sawababon melo kabenta jong atrai hajar ke perta batka jayaro kanom wai hadoke artabat batka jayaro kanom wai hadoke Nginya Subhavani yang lang. Reverend Chairman kini kolong history lingkot ke jing im bajing syukri teman besan Torres Mark Harbudan. Lakhay teman besan Torres Mark Harbudan haga khat artrik Oktober khat kendai spak sau kuwei halaban Shillong. Udai ukun prang sngi jang ba Alfred Karshiyeng bat gong Island Harbudan. Kiadan barok prangut shipara, san ngut kishenrang bat lai ngut kigentai. Lakhay uliet teman besan Timak haga yeng Kristan, bat lepen baptis yu haga balang Church of England, ka balang haga bau kupajung udan. Haga pojulang kena ujulai Sunday School Minster haga balang Presbyterian Laban, bat layalam daga kemejung bat janmiet pat ujulai ha All Saints. Hakisngi kibahadian pat daga jepen bet langgum ka yeng, kila transfer balang no barok shiyeng syaka balang Presbyterian Laban. Lapan hek pensan yu haka mensiem ban iye ya ga jing syakri blay nadu budang kena. Ulong ubriu ba jai bat jamnut nadu badang kena hadu kerta ga jinglong rangba bat judan ga sien bu pen paw ya ka mensiem dom bat bitar lahayeng ne haga jing dai parabriu. Nadu dang kena uju iye hai ga jing syakri blay bat ulaya shimmen tatis tabha haga jeseng kena jeseng samla bat ulalong ru unong hikai hagi kelas infant bat primary ulong samla basmat bha banlek senra ni teman besan birenja bangi jukat e ba bo haki jingle yalap shenong genri bat ki shnong ki bamarjan teman besan tima ulong ru samla ba e hai ga sports bat ula julong unong yelek kai football ba tibet ubalaya lek kai ha college but university haga por budang puli batru naga laban sports club kaba khamsngo tunat shushu bantip kalong ba minba ula kinjo samla bat dap arpos nam kerta ubalay luan jengok kerpang bat pen kendu ya kamin sim jeng u haga arpun trik Oktober khat kendai spa ndrup way ba ula pediang yu utrai Jesu Christ kum nong pen im beshimet jeng u personal savior bat kut jing mudru ban pen skem janai ya ga jinget jung ukum usamla Kristan ha ka te sngi ula pen sadak ya ga ni sngi da ga ba ula bo ya ga jing tho ya ga jing kula rahmat ublay bat ai kerteng ya ka my pledge ya ga ni ga jing tho la syam de gi khon hadin bigla plate de envelope ka ba ula ong ban plate ya ka hadin bula khla na ga ni perthai ki kentien ka ni ka pledge gi surjung dwai ki long kum ni my pledge. I promise thee, dear God, I promise thee, dear Jesus, I promise thee, dear Holy Spirit, that I will sin no more. My life is not mine, but thine, O Lord. I promise to be thy true witness, doing thy will and presenting thyself as a living sacrifice for thee. I promise thee
to read thy holy word every day of my life, to have fellowship with thee in prayers, meditations, to strengthening my faith in thee, to know thy will for me. Dear God, help me to keep my promise and my pledge with thy power and thy Holy Spirit. Amen. Doris emak arpun reutrek Oktober hat kendai spa andrup Habangi paidin bat pech ke jingim bat jing shakri tuan besan ba e jungi niu I baga sandur jong ga jingim jungu kalong kum ba ulakular ha ketika pledge. Kum ga yeng kilawan sa no Hanongrim Hills bat kilara balang no shak balang laim kra. Kat kum ga jingbu bentau blay ula pendat bi ga jingken tiu kurim bat gong sinya mersya kharsen tiu ha ka sautrik ogas hat kendai spa andrup nyo bat ulawan sa no shanongrim ba laim kra. Boleh logger kuy ki bat kiladan arung ki kon kan thai bat kini mentai kiladan mar lai ngot ki kon teman basan tima ula shim mentai shit hamba ka balang halaim kra nadu ki jeseng khna jeseng samla kwaya bat ulolong no hi kai school pen pau nadu ki te kisnam kilawan sa no hapok se nadu snam khat khandai spa khandai phuwei haga jingshong school bat jing trai ula pendap ya ka graduation na St Anthony's College bat ya ka MSc statistics na Guwahati University. Ulatrai kum lecturer St Anthony's College nadu snam khat khandai spa andrupsan hadu khat khandai spa nyop khandai but nang ta ka government of Meghalaya kum deputy director public instruction joint DPI additional DPI but director arts and culture but khaddu kum director of elementary and mass education ling bagini snam ula ai ke jing shakri ga ba hok yala ga jait ben rio ba ga jala Meghalaya hi ber away lamdadan kam ban kran shibun Uteman basan tima gulong ubre ubadan ke jingkit kli ubayalam ubasandur ubuyo ijngai ubasneng bapen I di kentien ke bajai jai la kumuhenmen ukni ukpa bat ukpa kebalang Uteman basan tima gulong ubre ubo I badan jingkit kli naga bentak imlang kasalang khamtam ha ke puli puthi bat ha ki institution ki baper ula julong member juga governing board juga Synod College, PGT College, Sangadev College, Shera Teachers Training Center. Ulalong ru president governing board Shillong Commerce College Bon Snam. Ulalong ru member board of governor juga Martin Luther Christian University Shillong but ke CMJ University. Ulalong ru member editorial board juga souvenir Shillong Centenary Celebration kat kendai spa nyupun Rio. Ulalong ru joint editor ke Pateng Krista nadu gisnam arjar iwei hadu arjar khatwei. Haka imlang salang ula julong u founder general secretary juga Singkong Kentiuri member juga Laban Sports Club chairman ke Roilang Bethany Society but president juga Sengkur Kharbudan. Utuman bisan tima kumukrau perkhat perdain ula penmi shibun kikot klaim dala nyo ya ki artikel sa kikot kubor ki souvenir ki seminar bat ki wei. Kikot bulat hok kilong, kakot benrap ya unohi kai kalenong jingtip, kalumpung jingtip, guidebook for adult education instructors Shillong DPI, hat kendai spa prapo, kanong mait lenti adult education primer Shillong DPI hat kendai spa praposan, joint author Oxford Dictionary Hakidur, Oxford Picture Dictionary, Oxford University Press hat kendai spa prapuar. Ki mau koridor ke jingim book 1, 2, 3, 4 jadi ki moral science series published da ka KJP Synod ka kendai spa kendai pusau joint author ka New Junior Encyclopedia Pitambar publication New Delhi ka kendai spa kendai punriu joint author ka Educational Administration in Meghalaya National Institute of Educational Planning and Administration New Delhi hausnam Hajar kiramha ka science wa publish ka kendai spa kendai pupra Kajingnya ilanti pilgrim hakidur publish usnam Hajar khat santli gijing tu khana wapla publish usnam arja khatlai ka Bible quiz publish hagas how banai march usnam arja khat nyo ka kot ka khaddu ka bola sanot eban pendep ka dai ka bola tho agi sngi ba khaddu ka jong ka jing imbu jong u what apeng ka jing sitam ka bala banjur lai ka tengi ka kot tang shapang jisu pada kebenda ka khaddu la yo ban pendap hospital shua bon klat no da ka bola shu diktier ki khun kseu bat la shania pa da ki khun begin sepenmi pat ya ka adin ula penkut ya ka kot da ki kentien
Kane kadai ka kot bangala angnut ban penmi namar dei tang ujisu ubalong ka bor jonga. Utuan pesan tima ku nong kit kam haga balang. Nong sekretari baningkong juga jaseng samla lain pra distrik usnam ka kandai spa andrupunyo bat salong chairman jaseng samla lain pra distrik. La syajid ku mudkhot komiti balang presbyterian lain pra usnam arjar ar. Habalatung pada ke balang presbyterian pokse usnam arjar lai la JDU balong ku sekretari ka ad hoc komiti balang. Bau lalong sekretari jong ka balang presbyterian nadu ka khat sautri Disember arjar lai hadu usnam arjar khat lai. La syajid kum tuman besan juga balang presbyterian pokse bala penkentang tuman besan haga jeseng lain kra presbyteri haga balang presbyterian light kor haga khat khandai 3 Februari arjar san. Ulalong chairman ka balang nadu usnam arjar khat saw hadu arjar khat nyo. Ulalong udkhot jeng kiba buon ki komiti ka balang kiba omla ban nyo tanglut hang ne. Haga distrik rangba ulalong udkhot basketrik education committee haba ke distrik Karang Penya hi yegi school khawkham. Lalong ru udkhot ke standing committee but long ru kum statistician jong ka lain kra district. Haga jinge dai pat ba ka lain kra presbytery u lalong ru udkhot ke standing committee hagi snam arjar ndrio arjar fra hadu arjar fra arjar khat lai du khat san arjar khat ndrio du khat fra arjar khat khandai du ar huai. Ulalong secretary ke Christian Education Committee hagi snam arjar ndrio hadu arjar nyo but udkhot kene ke komiti hagisnam arjar khandai hadu arjar khatar haga jinge dei ke KJP sinat minyi ulalong udkhot ke Christian Education Department hagisnam arjar ndrio hadu arjar khatar. Teman besan turisma ulalong ru udkhot ke Christian Communication Committee jong ke KJP Assembly ba uladon ka benda ka bakrau ka ba penmi shibun ki kot police school ki kot Sunday school par ha ba penya chaprangi ka pateng kristan ku join editor jongka. Tuan pesan tima ka bo phaidien bat pensyongnya yala ka jong ka jingim upen kut dakini ki kentien. Shisha habanga phaidien yala ka jingim ngayo even tai ka kti ublai ka ba sempat ka bayalam bat penlong kumne kumbangalong ka deitang ka jing ai jung u. Ki jingker ku blai ki tu khamtam nadu bangala priang yu Yesus Kristus kum unong penem jonga ha ka arpun riu 3 Oktober ha kendai spa andru huai men bang adap arpus nam kerta ka dekhat naga ketien ublai ka bakta yanga ha ka ta kapor ka long kan mentoy ayu yo briu la du un yo e ka pertai barok huai bat un du no yala ka mensim perjong norem gospel ku Matius nom khan riu ka khat ka arpun riu ngaya menjer ber apostol Paul ubapla ngala ban le ki baro hauta bo pensat bor nga Filipi sa khatlai ini jing thot men besan ka arbu santrek Februari arjar khatlai jing penkut utuan besan tima ula im ke jing im kombo ula kut jing mut halaga donut ban IT la di kum ke jing knya ka ba im na ka bentau blai kum tau im ke jing im ka ba perkhat ba na ka benta ki wei ki para brio niyo ihu yo brio ubaya kendu ya ka jing yap da ka jingkerman ka bas kem pat kum riu shulur da ka jingai utuman besan ba jingi ulah khla chala ujong kenra da ka arfu pratri ujulai arjar arfulai ha ka por kum ba khat wi siteng men miet ni la lai antep ya utuman besan ba jingi ya urang ba uba job thiau nakaliang ka balang habang ikin ma utuman besan tima ngiken ma ikin tien apostle Paul ulah thwa sinong Filipi gelong balai kit khat lai khat saw kabak kener no sheki ki bashahman nga be sha persha kadak ban yo ye ka jinya thong ka baga jingkhot shaneng ka jong ublei ha ukris jisu nagam ta kubrom ublei amen an kar pat subha nisho mentangan khot no ikiban ai ki jingkren ngan khot ningkong ye Mr. Michael esro makan kaliang jiseng kena Mr. Cecil Pasa sebut hadirin G Michael Mrs. JS Umwi bangkran kaliang jiseng kente bal khadu na Reverend Erling Score ngan nom yang syuk dan rei kinwan iwe hadirin iwe pat kejingkran dingkot sepang ile temen san tima kharbudon kejingye don bentalem jong i bat kejiseng kena nakaliang jong kinong kit kam bat ki khot jong kejiseng kena i borok koi
Nyemla klem da penpau ke jing sngongu ya ke balang ke bela ai lad yang isa sisin ban yeng hakani ke por bat ban ye don bentalem hak hakaba ai ya kani ke jing kren likot chapang ilit teman pesan timak kharbudon bat ke jing don lem bentalem jong I bat ke jiseng kena hakisnem bat ki por ke ba idang don hakani ke slap perthei kum ke jiseng kena hi barokowe ngi penpau ke jing sngosi ba ke jing sngo tumang haba Niladu no ye teman pesan rang ba wa ye jongi I bala long rishot baskem unong ai but unong ai bor but unong kersan bakhlan yangi kum ke jiseng kena I teman pesan timang ila khlat no shautrai haka arfu pratrik Julai arjar arfulai ila long ma I inong ai men sim but ai jingkermen yangi ki khun khna khamtami ki nong yalam ke jiseng khna nadu ba I bangila yo yala ka jong balang hakipor bagi khilmat baro haba idang syat nang klan bat ba idang bat kum usketri jong balang iju khmi thu bat yai bot din na kapor shakapor ya ka jing ya bat ya ka jing san jong ke jiseng khna iju ai bot bat yai selok I kinong kit kam jong ke jiseng khna kumno ban nang penbha bat nang wanra shibun ki jihikai ki bakordor lembru bat ki activities ba per ki bayday bat ki heb khna khanang ba kani ka penslur ya ki khna ban yeshimta ha ka ying ublei nadu bagidang red bat ru bakin yai bakin I ban wan ke jiseng khna haman lagi por haba idang shat nang klan ilong ru iwei ibasmat banwan shakaji sengkna lem bat katuk ani ru kitemen besan bat kikpa kabalang ibaju smart banwan sha kaji sengkna manlagasngi utrai da kajinge don ringkat lem jong I ka aimen sim bat pensngan shikade e yangi kum kaji sengkna iju yarap ru yangi ban ai jing hikai bat kijing kren haki children fest bat haki program jong ke jiseng kena haka balang bat kini ki jing kren jong I kila along da shisha ke jing kerhu yangi bat ya baro ki heb kena ki bajuan penyeso haki jing seng kena bat ke children fest habang ala yo banyak kren bat iwei na ki samla rang ba ibala long ru iwei na ki nongkit kam basua jong ke jiseng kena itai di kong tabitha jiling do idon banyat hukum ni ha ka ba kabalang ka kala ai jingbit na banadu ka shitarek ujun arjar praga jiseng kena kan donno yala ka jong ka executive committee ka bapet bat penyat ya barok ki kam jong ka jiseng kena bat kan hap shu ka jingpet jong jiseng samla hentre nadu kani ka por kala kan long no ka seng ka bapura kum ka sekretari jong ka jiseng kena ngalai ngala syayong ngan ngamtip su kumno ban sedang yak bat bantre yak kani kam kalong ka sen jam ka e hadu kata kumno ban sedang ha ka baningkong ha pedeng kijing arta tin kijing lingkung jing mut bat ha ka arta ka badanglung e ban syem kat kani ka kam dei ha kata ka khlimat ba itmen basan timang I ai men sim dak ba ong kumni kanu ka kam ka basdang ningkong kalong bunsin ka kam ka bajuat bat ka ba e shibun nrei lada pim persyang kan sa shu yaisa kumtu ka ba kham klem saiso nrei lada PIT sha ublei yaki kambaro lembat ka jing persyang baro ka ba IT lut bat trei nadu ka mensim yala ka kam na ka benta utrai jisu klem artatin pin job bat hagi snam ki ban wan kin long ki ba saiso habaki wei kin sa shimti na dien jopi hakata kapor pen sngo kemen shibun e haba phi la long ki baningkong ban trei bat sedang yaka kini ki kentin ki la long da shisha ki kentin jong ka jing ai men sim bat ki kentin kurkhu kurdo ya ka ba kum ka jiseng khna nyemla ban siu kliang i temen basan re ngin yai long ki maulenai kordor ki bating shan na ka benta jongi haki por baro bat kin long ru ki kentin ki banang ai men sim shu yangi baro trei klem artatin ka kam utrai what happening ki jing e ki bangi ya kendu halaki por henry ken yai long ru ki kentin ka jing kermen yangi kum ka jiseng khna hi baro ko we ngis
ngis ngo kala long si kajing du ka bakraw yangi bat ngi das ngo tamang si ka de e haba menta itmen basan im don shu hapreng jongi henre ngin shu yai sa satang ki jingken mau e bat ken mau burom ki jing shakri jong i baro ki ba ila ai hala ka balang itmen basan ila long da shisha kan nuksa ka babha na ka benta jongi baro to ai bahkan omkut tangha ki jingken mau i jongi ya i henre bangin yai bot nuksaru yaka jing em jongi bat bangin yai ken mau ken diang ru ya ki jing hikai ki jing sneng bakor dor jongi haki por baro kublei sibun ublei na beta burom ju amen. Pastor jongi bayalam ya kaniga memorial service jongi liat teman besan tima kinong syarai pastor teman besan menagi balang ibu pair kita kat ke komiti balang ibahagi yang basam jongi liat teman besan tima baru kumjo ipi baru para kat balang para banget ki jonga ngai ko blay ipi kerteng ko im bat ko job ko jong try nong im jongi Jesus Christ ngayang hang ni ka jaka bekentang ban ai ka jingkran kan mau it ka jong ilit teman besan tima nakaliang ka jaseng samla ka jong balang asyania hanga ban lomi ka jing tho om tang jong ginong kit kam executive member deni kit khot jong jaseng samla ki pamenta handai ru nakaliang jong ginong kit kam executive member bit khot ka jaseng samla ki banadu ka por ka bangidang yo ka balang nus nam arjar lai arjar sa ma persyang benlek kat belak ben kontup ikini jingkran kani jingkran kon hausna marjar lai men baga balang kejongi kadang long ketengat balang jong balang kemen lain kra la thung ya ka ad hoc committee jong jaseng samla balang presiden pokse haka bai let teman besan tima ki balong irong ba balang hat ko por ila long unong mi khmat na ka balang sha jaseng samla bar hausna marjar saw hadien baga balang kala long ka balang ka pura Lajiat ilit teman besan tima orang bak balang hatu por kumway ni kit khot jang fundraising committee jang jaseng samla ka ba il no senyang na pakado bat pen kilat kilenti kumnu ban pen mi fun namar bak balang kadang thamai e hatu por ilalong ru iba start ban ai jing mod ikir kom draft ki minutes ki proceedings ki extract bat ki way ikir kom trekam lani ki administrative procedures jang jaseng samla ila deiru khot ka sub committee ban thau ban pen kre kriti penyat kam nani constitution jong jaseng samla ka balong kor kom pentrei yaki kam jong jaseng samla hadu menta ilie teman santi mak imshim lala banidon bentas lem ha committee jong jaseng samla namar la kenrong ha terpeng ka jong i ya kam ka bakhia kum secretary jong ka balang wala ka taru ilong ibakloi banya pentulung lang bat ya be shiki kam jong jaseng samla bat kum ginong ilam jong jaseng samla ngisngau jan banya kendo i namar ilong ibalong approachable ba om ibale he lani bale meng henrei iba pensngau jan bat ibas ngau khia na kabentai way pagway nangi kum ginong ilam ga jaseng samla bat kador ka baphu sam khe ka jong i bat kador ka baphu sam khe ba kasur ka ba jam ga jong i kala long ka ba ai men sim yangi la don chi sia na ka bo way na kanong na kinong ilam jaga jaseng samla ul haban e kam no steng por iliet teman besan tima ila leit ban shem yu ni samla ka yeng jong udang step ban slok bat ai jing mut ru yu loong bawat lau to samla la du no ya ka boss ban leit ya kelas ka tak sngi namar ka jing wan jing teman besan Henry ka men sim jong u ka dap ka jing sngongu ba jing kemen na ka benta ka jing iet ka jing sngo khia ka bi teman besan la pen i ha ketika step bat bon communicate ke jing thu khana ki bangila ban thu hang ne le se ka por kanum sha engi ban le kumta ilet teman santima ila long way ni nong kershan barat ba jong ka jaseng samla presbyterian pokse iju banjur ya ka bantal ni ka role jong ka jaseng samla ka balang bat bun pen kan mauru ba ka jaseng samla ka long ka mentang bat ka lawai jong ka balang bat khnang ba ka balang kan khlan ka jaseng samla hi ka deiban long ka baklan ilalong ka sur ka barat ba ha ka ban kershan ba ka jaseng samla ka di ban long ha ka por san ba ji jan met ha ka sngiu blai bat wat la da don kisnam ha ka ba ka jaseng samla ka la duna ba ha
bagi nong wan jaseng ki don tang khat san ar phongut bala ikum bala shupun sip ai ka ya kapor baka balang kala ai hengi henry komti balang rengkat ka jing lam jing pen shai ka jing pen shlur jing temen besan kala yai ban ya ka jing don kam jing jaseng samla ban yo ya kapor bala lot ban chakri yu blai bat kala long hi kum ta do menta menne I lihat teman besan timak ila shimru ya ka kam kum director jong ka youth week jong ka balang ha ki snem ki brang sedang ya ka balang baila contribute shibon syakaban pelong ya ka youth week kum ka wai ni ki tayo kerpang ka ba crowd tam jong ka balang ha ka balang ba ka ni ka tayo la yo ban ya lap ya gospel u Jesus Christ syaki samla bat pelong senran ru ya ki bon tali ki teams jong ki youth week ki bangi sakan ma hadu menta dai ki bala ajing mut dai teman besan Amla ban kelet iki question hours jong youth week hakabai teman besan isye long way niki panelist. Kan mau la don hakaway ka question hour hakaba ho snam arjat prala dengan makla hakabala don bakali bahatu ka day ne mi kentei ban phong patlun. Ka jubab ko jong teman besan rengkat ka dor ka baphu samrke kalong bala da fitrei kum ka mekanik ban rung spok krum ka kali te kan kham jinjar ka jan kersya. Lani la di kun kan thei ki jongi ki trei kum ki electrician lani ki nong snalai kan kham ki ban kiu jing king da kaskat ki dei kum gini ki jubab ki bada ka jing start blay bada ka jing it ka pen sa kan mau I ka jing mo jing perkhat bat men sem jingi na kan ma bawal la ki samla ki kli ki jing kli ki bakum no ru im ju dam lani bitar en rei da ka jing pho samrkhe ba jing sngoret jubab ki Bon nangingi kan mau I teman besan timak ngi kubor ki bela sam ga jeseng baper jong ka balang nomor kum no hikai long shisai bat bet ban kren bat ban pen sotho ya ka jingmot ka jongi la don chisien ka bai la kren ka jeseng youth sunday ka bash pho jim step ban mar ba ka jeseng step ka de ka jeseng ka khambon ki khna ila ra di props mental le se la bon ki bale kum ta handre pho ka san snem man shwa am de don ba kham le kum ta ngamla ban kret ira do run yang khwai but how khwai ite da pisah ban penwan dor kumno bo soitan ukring ye ki breu shu ki khna ki apet bat ngap ha ka to ka sngi tengah kan mau bat bon kum kitaru ki jing kai ila ai ki jaseng samla la dadan ka wei ka jing kren ka jong teman besan ka bla shon sharp ka donot ka jonga kalong ka jing kren bil ai ka wei ka jaseng yeng markum mengi kum jaseng samlang long ki jaseng yeng ka singi po ya ngadang kena bah ka to por ka jinget ban nga we perlok jang ila di ban ai ka special number ba teman besan ilong inong kren anum la ban kret ila kren halor ka gospel Matthias kalong ka besan khot ka balai pun nyu ka bong rei ka tien ka jong pi to ai ba kan long ka bo oj ka ba em bat ka bar kan mau sa ya ka nuksa ka bila ai ka to sngi ka kum no we ubreu basa ha Amerika ubadei unong de furniture dan unong de meat chuki la yo ya ka we ka meat ka badei kata ka vintage desk ka blashna ha kisnam khat praspa ki meat jogani ka por ki long ki babha namar lashna ki ding walnut ila itu tiu ni ubreu la kamen bha namar bo la yo ban bo ya ka dor ka babiang ban yo nong badru namar bo tip bagi breu kin thiet be namar kani ka des ka basong dor ti kum tahi la don bawan ang ta ban thiet ya kata ka des bo la yakut dor bat utau breu ban thiet sujar khat bo utau breu umut ban thiet ya kata ka des nri ushi tenat palat ya kai la itu teu wang bangan sa ai ka pisapat ka sngi ka babot bat ngan sawan kit ya ka anta Henry Lajia bakatukan ni por lawan pat suway pa ubreu ubalayo jing tip syapang ka kami ubatray ha Lincoln Memorial Museum nani ka museum ka pensakan mau ia Presiden Abraham Lincoln bablaong bakata kami kadai ka jong presiden barim jong US hakaba kan kami la tho bon ki speeches ki jong Abraham Lincoln bola sign ki kot ki berangkam jong kari iteman besan iong baka basutanat kalong bau tau nong dia bawatlah ayu lanila terwayu da kador ka bakham bon sha bani kata kador ka balak we kot bauta bankong hendrai wong bawat snow ngamla bande phi kan ka mi namar bang ada ikut pa bat we da kada kolong bautau nong de ude kristan
bor uang makhtien ke jong blei ko ong handrei ktien ke jong phi to ai kan long ho bar ba em te balong ka basutnat bawat la ka dei u bandu nong shibun handrei ubat ila ka jingai ka da ko mong kan thup ya ni ka jing thu khana ka ni ka jing kran ka long ban pani bangi kum ka jaseng samlang yai kan mau ka jing thu khana ka jing sneng ka jong itemen besan baru nomor ka ni ka jing thu khana ka jing thu khana ka ba itemen besan iba i jongi ilong iba kumta hakaba idang im hakani perthai ilong ba ktien ka jong i ka ba oi ba ka ba em ba ila pen i ka ta ka jinglong ka jong i hangi ki samla jong ni ka balang bat ka dei yang ngiru kum ki samla ban perthu bod i kum ba ila long inong perthu bod jong uji sukres ho i liet temen besan tima ilong i ba start ha kom trekam bat ki jing ai jingmut ki jong i ki long ki bayo i jingai hanre ka jinglong ka jong temen besan ka bingiai kan mau ka long ka jing iet ka jong i lau kan rat ngimla ban klet ya ka to sngi ha ka ba kum ka isi jong ka jaseng samlang ila yo ban wan jungok khaddo i temen besan Dr. H. Gordon Roberts Hospital ha santrik Julai arja kulai ka por san baje janmir kanno ka pang ka mensem ha bai i temen besan ba i jongi ha ka jing thia pang henry wat apa deng ka jing stom hadien bangila yo ban pelong ya ka jing duai ila aidak da ka ba shutho bangi ngin yarwai lang ya ka jing ruai na KHB ban rus pa lai pra hapo ki jing kurku jong me kumta la yo ban ruai lem ya ka ni ka jing ruai ban ngi iru ba wat apa deng ka met ka batulot ba henry la ra ikti ban yakun ut lem ban ngi ha ka men sim ka jong i ka long sha ka jing sham ka khaddo ka basngo menlung henry kepada semua tiang bat ngiyo i bakum nu hadu ka klimat ka khaddo ru ka thong ka jong i ka long ban ai ka burom shilau kenra kum ka jaseng samlang i sngo bangila long ki bo blai ula i dan ni ki blak kurku ki jong blai bangila yo i temen besan i bakum temen besan tima wa ki denjat ki ba ila i den nginum klat lanu ru kum ka jaseng samlang ila yo ban pelong ban pule ya condolence message badru ban pelong ya kajing sengap jar ke bashi minit ha jaseng samla ke belong ha lai putrik Julai arjar arpulai ban ngi duai ru bo blai unang penmi ki brio ki bastat ba shampang bat kham tam ki brio blai bat ki kit ya kadur uji sukres ki ban yalam ya ka balang kum bai temen besani la le hadu klimat ka khaddo jong kajing im ka jongi nag menta ka burom blai amen. Haka benim kong na ay kublay ya ki pastor ki temen besan kham tam kerpang ya ki bahyang sem jong ilet temen besan kima nadu ikurim jong i ki khun ki persakurim ki ksiu ki para jong i baro bat baro ki miasam ki badon ke jengadei ba ilet temen besan bat kumjur ang aku belai pi wei pu par bangit hakar teng ka bathyang bat ka bamju sa job ka jong try jongi uji sukris ngaro hani ka por nga aku belai ka banang belai bet ban ai mentale mengi ka jasang ntai bingila ban pinsngo ya ka ka ba ilet temen santima ila shimenta ha ka jeng sangantai jongi ka jing sangantai balang presbyterian pokse kapin pau ka jing benut bar ka jing song kenja habau blai la ibet ban khotno shaladi ya ilet temen san tourisma khabudan ha ka ar pratrik Julai ar hajar ar fulai ibla longru ukpa jong ka balang hi baro ka wei ki kam ki be ilet temen san tourisma khabudan ila shimenta ka jeng sang thai kilong kumni ha ka bening kong ilet temen san tourisma kharbudan ila long advisor beningkong jong ka jing sang thai
balang Presbyterian Pokse bat kum ka jing sang kentai ngele amat shibon ki jing kai na i kabaar ila don menta hak basdang ba ka jing sang kentai balang Presbyterian Pokse katmu ban tray mission hanong seder bat dei ma i ibala pen sngau thu engi baka long ka be ban tray mission da ka jing sang kentai namar ka long ka kam ka bakhia badi bila ajing mut bangin na trailang hapo kasatri jong kabalang ilit temen san tourisma karbudon ila dan ka jing sngau khia ka bakrau habali latip baka jing pin mi fon nau khau kham kala hiar bah kadaw ka long bo omdan shu ki samla sinrang bat kenthei ki bakloi ban lum yau khau kham namar ka jing khia ha ka jing pulie jongki da ka jing ket khia jong ilet temem san tourisma karbudon ila khot ila komiti ringkat bat kabalang bat kilong kemi bana perkhat umno anle ban pen mahapan ya kadukom lum yau khau kham da ka jing kren basani bha ila kerpat ya ka jing sanganthei ban shim ya ka jing ket khlie ban lum yau khau kham da ka jing menjur ka jing ajing mut jong liet temem san tourisma karbudon ka jing sanganthei kala khot ya ka executive committee bat la yakut ban sedang ya ka dukom lum khau kham ka bathmai da ka bapia ya ki yeng kristan haki group ka wei ka group kan kenthop ka bashim photli ki yeng kristan ki bayajan ka wei na kita ki yeng kan long ka collection center da ka jingjet jong ka group bat hadu mentah idang yai teng ya kan ya ka dukom lum yau khau kham haka slam arajar nyo hak women's week bat ko women sandia ka beningkong jong ka jing sangan thai KGP sinat mingi ilet teman besan tourisma karbudon ila ai min CM shibun ya ka jing sangan thai da ka ba ai jingmut ba ya ki program baro dai ben pendam da ki kan thai ka ba khaddu ka long ba ilet teman besan tourisma karbudon ikan tuingi ka jing sai kan thai bengen long ki be yet bat ki be long shitli ka jing sangan thai belang Presbyterian Pokse kan duai bo blai un pinmi na ki khot jong ka yeng ilet teman basan tourisma karbudon ki ban yaket ya ba ya ka kam ka jong blai Philippi klong bening kong khot apway na marianga ka ban im kalong Chris ba ban yap kalong ka jing mentoy ken Matios arpusan arpulai ukenrat jong uloong ha bahami usyakri bah bat banget malaminat hake bakhindian ngan bu eme halor ki babun tu khilet chapo ka jingkemen ukenrat jongmi nak benta ka buram blai amen. Pastor jongi beyalam ni ke jeseng hakane ko por ipiki wepat ki pastor ki teman besan ki khot komiti jong ka balang ka jongi padi phi ki balong kita ki invitees jong ka balang ka jongi iphi ki para begiet ki jongi Pat kerpang yapi ikorem jong iliet mesan timak ikong sinia karsentiu ikon ke jong pi ki pasakurem kiksiu yapi ki para jong itu mesan bari pi ki bahang pasem baro lang ki bedon hakane kopor ngashemene kabu ban ai khoble sasisen ipi iwe hakerteng kaba tiang tam hakerteng kaba dan bertam
jangan pun menjungi u Yesus Kristus. Di kumning ayang hakan ekopor hakabaka komiti balang kala syani hanga ngan ayang ni kejingkren kabalingkot nakaliang jong kabalang kejungi hang de hapo bokse di kumne hakan ekopor kum kabalang hakabedi kejing do no kejongi ya i teman besan rang ba i jongi iblalet na sakajing ja thai kejong try jongi shipanai siteng menshwa ngidon hakajing kendit hakajing kenja hakajing sngo thali hakabai mela bandon shubat ngi kom ka komiti balang rengkat bat ka balang hi hakabah kini ki arpo tli kisnam kejalenti joka balang ka jongi ila long uta urishat uba la ai mensim uba la ai boj uba la kadau lenti hagi kam ki ba pher hagi jing sakri ya ublay tihane kopor kum ka balang ngimdan e henry tang mengin aingo ya ublay nakabanta kini kisngi ki karta ke jong i ki bajrong hakaba ila dedicate ila ka jong ka jing im pani ka jong ka jing sakri ka jong i ben sakri ya jisu bari ka balang ka jong u bat ngimla ban len ba i ton basan i tu jong i ilong ya ba ublay la kurkhu e i hakaba la ai hi ya kasap ka talent ka ba compare kasap ban tho ban tar ban pen mi kot kasap ban keren sermon ban keren subject ilong uno hikai skul pen pau ubatbit ilong ubadan sab shibon e banya slok yaki para bangit mari kini jing sakri jong i hakabalang ila ashibun ki jingmut kumno ban benbha hakabede jing sakri ya ublay hakabalang ban ngajukan mau iju hikai ba ka jing sakri hayeng mani ngim judai ban dwai jrong lani ban kren jrong henry pat ping hab banda penkre bat baki eke kelong ke bajanai khamtam minglaban ai ka jing sakri ka babatam ya ublay hangno ru ti no sami jongir ilong uta u nongelam ba khmat ubadan kata ka vision hai ba ilong ru ta u leader ubarat ba ubalong discipline ubalong systematic ilong ru uta ubalong hard working badi balong ready ro kanun kopor ban yikit ya ba yakakam ka jong ublay idan ka mensiam ka basbun bat kata ka mensiam ban yarap yakiway bat imju tingkai hila ka jong ka bormet war hapring bipang bisitom ru ba in yarap yakiway bat in pendep jing sakri ki jong i komba lasanya hai ilong shisha ubriu ubabha ubriu ubajanai ubriu ba idlut ya baro berta ubriu badan dak dor ka phu samrakhi man ba ya kendo i ban ngimla ban klet kum ka komiti balang ya ka jing ye shementa ka jong i jing ai men siem ka jong i ba diki ai ro ka ba ma i kumuta u leader jong ka juk jong i ka ba menta iju persang ban ai jingmut hak komiti balang bagi program ke jongi ke deban long ke bathamai ke bolong modern ke bolong progressive
badi ju persang bun sin manajeng badi program ke batmai kana mangin la ban connect ik jeng hikai jong ka Bible bari kani konteks ka jongi ka ba menta tingli osnguru it ka jeng kren hakabede ka jeng im ka jeng sakri ka jongi tumasan hakabalang ka jongi ngili osngor ka jeseng khna ka jeseng samla bat kumju ka jeseng kanthei bat ngimla ru ban jer kerteng sekiwe pikitna treikam ya ka betum basan ilalong tau barat ba ban yalam lenti timasan timaru ilong ba iet ya ka kam mission mari kini arpo senang ja lenti jeng ka balang ila ai mensim ya ka komiti balang bat ka balang bot okwehi bangi de ban tre shitam bangi de ban pele shibun ki mission field jeng ka balang ban yalap ya ka gospel nama ka jeng khot hi ka jong Jesus Christ ya ka balang kalong manginit perthei ban yalap ya ka gospel par bun sing ju ong ha komiti balang bakum ka balang ngim de ban bu pisa ha bank henre mengin pandan kam bat ngi de ban pelut hakikam ke badan kam jong ka balang bat kham tamru hakikam mission ban ka banta ke baduk itu pembahasan ju ajeng mut ya komiti balang kumno ban penklan yaki ying kisem Kristan hakabalang berilong uwe nak bahakmat ban ajeng mut mengin seng yaki home group hakabalang karjongi hakaba kum ki para bangek ngin la ban yarung ban ai mensim ban syakri lang yublei nakawi katayo syakawi pat bat khaduru nakabanta kalam jing syai youth center karjongi itu masan ilong we ubah khmat ubala thrang mak youth center jo balang kan yang ka bigasngi kabalaban ai ya ka jing syakri ka koror ka balang bad ki khon samla jong ka balang ti haka jing do no ka jongi ya i tembasan i jongi ngi sothu ba jing do ka long ka ba khrau henrei pat wala daim dan ringkat shu bat ngi ngin yai kan mau ngin pertu junam hikam ki babha ki jong i hoi da shisha it pembasan ila bat scam ila ka jong ka jinget haru ki sngi ki ba khaddu ka jong i bat ko musyakri jong uble commission statement ka jong i kala long ban im ban yap ka long nakabanta ukres ngin duai ya uble bahan ka jaka ya kabala pentli bala pen soda on sei pa dikwe ki syakri ki bini seriem ha ka jing la ka jong i makalong ka jing duai bo uble on nang yai pentingan ingi kom ka balang boleh nang kurkhu ingi ki jalin ti jong i ka brangsa nang ni pat syakmat mat kum niru ngi duai nam tak yeng kesem ka jong i lit tembasan nam tai kong sinya khasen tio ki khon ki kiti ki persa kurem ki ksiu ki para pakum ki yeng kesem borok kowe maphin mat ya ka bor ka jong uble ka jing pentingan ka jong u ka jelam ka jong u nang ni bat syakmat doble un kurkhu lingba ka de ka jing kan ka belingkot na ka liang ka jonga na ka benta ko burum ka jong uble amen. Taman tapat ngan khot di kakoya jangka balang bukan ai ya ka jirwai ka bekerpang jongka.
Haningapur nginyo snow ye kajing slok lingkot na kating jong blay. We will hear the short meditation from the Word of God. The text is taken from the book of Psalms, number 71, verses 17 to 21. But hadirin jong kani kajing slok lingkot na kating jong blay ngan kerpat yibit pesan. Tumusan Jaka Balang Presiden Jayau, bin Dekat Bangi Ningapur, tumusan FJ Mairom, bin Sobawan Bu Hajing Duai, namta Kiai bagi lapan dep, kerpang namta Kapalang, bat namta Kalong Yeng Kalong Sem Juilit, tumusan Turis Mark Karbudan. Ngan puli ini dikot kibong kumni, au belai melahikai yang nadu ngadang samla, bat hadu mentang ngapa benar kikam bapla jong me. Bat habang la temben ru bang aphu nyuli au blei wat eno yanga tat onda ngala pen bena ka sangti jong me ka peteng ben riu ka ban sawan ya ka bor jong me ha wei po wei boro ban sawan ko hok jong me ru au blei ka bajrong na ba mela le ya ki ikam ka bakhrau au blei ubakat wei ubakat mami mala pen wan nga sibun bagita bat ki bajur ki jenjar me pen em yang apat me ken tiu yang apat na ki bajliu ka khendo tu pun roy mami ya kajing khrau jonga batu phai pat ban pentengen yanga kan bangadang puson nak benta jong kani kapor ubeli lapan phai yanga sini kinti na mga snow ba ye dei shibon e ba kajing em ka jong new shakri jong ubeli ilet tumusan ti mark but ya ka inspiration kajing I mean ka bam ei yang i baro ki balai syam ki balai kendu bat i haka balang panangit haka yeng ka sem ka kur ka jaj bat ki bai de kam de jam bat i na du ka sngi ka bala ontep i ngili osngo hintien ki ba koridor ya ka jing tip ki ba koridor ya ka jing emu i na du na ka liang jong ka yeng ka sem ka jong i ka kur ka jaj ka jong i na ka liang jong ki ba ya trailang bat i bat haka liang jong ka balang ru bat berkat ia ketu ka pledge ka jong tumusan nadu ka por bidap arpus nem karta ban IT ya ka jing em ka jong i sha uji sukres kalong kai ka ba koridor bangin tip chaphang kini ka benta jong ka jing em ka jong tumusan ya ka jing IT ka jong i hauble nadu ka por baidang samla baila ya ila im ka jing im kumba ila ai ka jing kular kumba ila duai hau blei kini tien jo blei ko ong nadu badang samla ku trai mela hikai yanga kalong ka jing khot yangi ki badang don kalong ka jing khot i khon samla ki badan shibun hani ka yeng ka jong blei ban ai ti hau trai nadu badang samla ya ka jing im ka jongi bangin kular bangin kut jebur ban syakri ya ublei jongi ban kular ban kut jebur ban syakri utrai jongi u disukres ka jing man khrau jong ka jing im ki jing kerhu ka boleh uthe ka jing ki wan ki tu haba mangiswa ngidan ka jing slur ban sim ya ka jing kular kembai tumsai la sim ban IT hau blei ya ka jing im ka jongi tang bakam de ka jing khot tai ki samla yang iru ki bodon han ka jeseng ngam dep ka nungut ngi ki bodon ya ka pledge kumbai tumusan ila tho ngai to pi nga ngam simdon kanu no pledge ka bangat tho ka ika bangan le nam to kris nam ta ka balang nam ta ka jing im ka jonga te Henry kalong ka jikai ka koridor bamangi ki kristan la daw blay udan da ki spa teli ki jingkular ki bau kular namda ka jingkurhu ya ka jing em ka jongi ukhat yangiru bangen ai ya ka jingkular ka jikai ka koridor ka bangiyo nu syakri jong blay namda jong pi ka yeng ka sem ba ki khon samla ka don ka yeng ka jong ilet pesan nak benta ki khon samla jong balang nakabenta jongi kajing im kabadon kajing tho kajing im kabadon ya ka thong
nang ni na perthai bat ka thong na ka banta kata ka ban sawan us im du bat tho ya ni ka sam as nat habu tho ya ni ka sam habu kren chapang ubele ubai kai yu ndu bodang samla uila diru ulong syakri jong ubele ulong siu bakhrao denamar balahi kai u yekelti ke jong utrai nadu ka por ka jong samla ka jong baru ong hadu banda tembenru hadu banda phu nyuliru ngan penbenai ka sangkti jong me ha ka bateng benriu ka ban sawan ya ka bor jong me ha wei boro uban sawan abarkhat im santi mak ngi osngo ni ki na seng samla ni ki balai syam ki balai kendu bat ilong ubriu uba perkhat ba na ka benta kapateng kaban sawan ilong ubriu ubadan kemensiam samla wat haba ila yahat kisi kerta wat haba ila not temen boleh lo ai kisi sam jong prapo artli kisnem henry kemensiam ju ka samla is ngau thu ba ya ka pulse jong ki khun samla ismul thu balong kabaton kam bakabalang kan ai ya ka jaka kan ai ka por ka biang nak benta jong ki khun samla nak benta ka pateng ka bansawan namar kilong ka menta bat kalawe jong ka balang banga perkhat ya ka ji mo jong ilong ka inspiration ilong ka jing ai mensim ya ka pateng ka bansawan ngasi so phala ba is no thu ba ya ka ka ba ki samla ki don kam ha ka ni berthai ha ka ni ka juk ka ba menta ki don sibun ki balang ki don berthai ki bala khang khar dep no ka daw ko long ba kam don ka vision na ka menta jong ki samla ki balawan si ka balang kemi ban bisa ki balang kemi hari wheels ka ba om don samla shu ki bon jeseng latang ki ban ripus nem saneng ki bun ki mani ka dei bam don ki ba sngo thu hang nu ban ai ya ki samla ya ka jaka ka biang itu mesan idon ni ka sap ka phla ka bolong ka ji kai nang ta jong ka bolong ka ji kai na ka banta jong ngi kum ki bagai namar u kristan u basisha u dei ban influence u dei ban long ka jingker khu ya ki pateng ki ban sawan na kan mau ka jingkren jong bishop T.D. Jakes ong haba jubah ki balai ba ki black Americans ki bono ki ba detrox ki bono ki de ki balai ikan be an ki gangsters ka jubah jo u kolong ba ki ba bon ki khon samla ki black Americans kim yu inuk sa ba ki pet syakirang ba jong ki bon ki rang ba ki temen ki de ki balangkar yong kim yo example ruem dan je kai ruem haba kipet syakirang ba jong ki kumta ki im kaji im ka ba kumta ka balengkar tadai haka balang ajungi hableng ajungi banget ngidi bandon kiriu rang ba ki ba sngo thu ki ba yu ijengai ki ba sngo thu khamtam ye bateng ka bansawan namar la khot yangi om tang bangin syakri nam ta kajing montoy ka jongi nrai ban long ajing khu na du na yeng da sem but ya kapateng kabansawan bansawan kan pet syakilong suwa mansua kan pet syakilong din kan bud yang usang bah jong ka jing im jogi kadi belong ka jing duai ka jogi kamu duai in bit bak compare on dang ila rang bak ila temen ila phu nyuli kat bag dim ngin long ka inspiration ngin long ka jing ai mensim ya kapateng kabansawan dah ka jing im ka jongi dah ka jing syakri ka jongi dah ka jing iit kani jam nut ka ba ngi pen pau syaki weipat kata ka jing ai mensim ka ba itu mesani la ai mensim ka bias riem ka e ka bus im debit la tho akne nang tau ong si debit ha ka jing im ka jing u lapan wan sibun barki bajur ki jing jenjar ka jing im menu banlat na ki jing jenjar menu banlat na ki jing le ki jing tenju jong jing baro ngimat kadang kapor ka balai ubu kapor jong jikimen kapor jong susi kapor ban rekhi kapor ban yam kapor ban kha kapor ban yap
Ula bu lupa ulai kita ke ibu bangim de ban ngau pela. Baktiin jo belengi puli ke obon ke benta la ka sithi juga polong banengkong ka sithi ka banengkong jong potol nong ka banengkong ka balai ter hadu panyo ko ong baki jing tenju ki jing jenjar laki jur laki khia katno ki don la ka jong ka dor mo boleh ku aban perang ya ka jinget jongi uni no samu ong lap tenju yang ada sibun ki bajur jenjar hanre melapen im yang mela kentiu pada yang naga bajeliu ka kendo baik itu pesan baik jongi ilamat yang jipang jitom hakis nabi khamben suaru riu belai ula kentiu padi ula sei ikatan kapor kabang yeslok badi hakis islam itu sabdeng jongi jipang jitom ila pen krek bandu ko topor la do belai udi ban khodi hanre I haba ila kerpahat la duai ha belai ula khli padi ila nang long susu ka jingku ila yo jo dia ya long ka jingku ko bakrau ya kabalang hadu ban pa kapor ko belai ong to mela pendep ya ka jing thong mela ri ya ka jingget mentah menwan o ka jing suk ka jong mentah men up sai ka pan singap jong ka burom ya ka ba on sa ai hame ka wei ka pala ka long ba pedeng jong ki jinjar ngim ju I ya khmat ka banok men siem ngim ju kham yo sngo ya ka jing ut ka jong I wat hadu haki khilmat ki ba hadu habangi jong hospital isuk ka men siem ila IT show try I sngo thu banganget ba kini ki jing pang ki jitom ki ba ban di ka jong I kila perang I kila keringi syajan jong trai kila penjanai ya kajinget kajongi nama kata ma phi ka yeng ki ba mat ya kajing tu no ba mat ya jing snowsi ngat phi pech sya kajing em jongi phi kan mau gitu ki baro phi yo man siam phi yo je kai mangiru kum kabalang ngiyo man siam ngiyo je kai syapang ka attitude ka bangi dai bandon ka jinglong ka bangi don kum ki stan bai sha war habdeng jong ki jing tenju jinjar jong ka jing im baga bakhadu ko baw nong sam ukuran kolong syapang jo ble ong ab ka hok jong mi able kolong ka bajrong mele ikam ke bakhrang au ble u bakat mame ka jing im ka jong tum santi mak nadu kejing ekrani kam ki jam haka balang nadu ki jingkuren ke jong I nang ni ke jaka ka bentang barabor kelong ban pen krau ya ka kerteng ke jong uble ngajukan mau ke jingkuren ke jong I kat ka ba ikren la kalong na ka pulpit la kalong haki jing prakam kalong ka thong ka ba kong sat ne kalong ban pendon burom yau blei ban pen krau yau blei belong utan rai jong kijing kerhu baro ublei ula kerhu itu pesan ula rai ula kentiu ye ilong ubriu ubala contribute sibon syakari bat ka jaj ben riu im jitu hana sepang KK ka ba ilale bon ki kam ki khra ju ngitip on dala puli yak history jong ka jing im ka jong im je thu im ju sim ka buram misaladi ten rei ka no ka ba la ja ha ka jing ka jong I ai ka buram sha uble tikum ta ka jing im jing ka khot yang iru ku ba ni tinu ka khot baki AKA boro ki ba ja ha ka jing ka jong ngin ai ya ke buram shuble ki baja ka balang ka jui ngin ai ke buram shuble ki baja ha ka yeng ka sam jui ngin ai ke buram shuble ulong ma utan rai jong ki jing kerhu baro mentaken sa stang jikan mau I itu pesan ten rai kum ka balang ki ba itu pesan ila lam khamat ki jing I jangai jui ki jing ai jing mut ki bakabalang ke peterkam hadu mentah ki bangim la ban siu dor ki bangim la ban siu kuliang gi dan tang ban ai ngu yu blei bu blei ula sei
yau niu syakri uba kordor uba long ka nuksa ka ba im nadu ka jing im nadu ka jing hikai ka jing nget ka jong i badanget bo bleu nang yai se na pedeng ka yeng ka jong na pedeng ki ksiu ki khon ki ksiu ki persa ka jong i ki ban syakri yau blei ki ban long ka jing ker khu ya ka balang ya ka ri ba ka jai ban rio un sei kum taru na kabalang kajongi to bleun kurhu yakini dipkan mau ki balung kot nak tinga jobe ta kaburong bujang u amen kapan se je mai rom in bu ha jing tuai Yene duai kok pa jongi ubaha peneng ngi aingo yame namar kan ka por ka bakordor ka kentang ka ba me melai snei ban penyo hangi kom ka palang ka yeng ka sem ban mangi kinong yelam jo ki palang kiba don hagani ka source long ka ba ye ke jongi ka ba ngi yo na ka banta ban kan mau burom yau neu rat ba jong ka jinget uba melai snei ban pen yo hau yakis ngi kis nem ki ba jrong bat lamba jong kini kis nem jong ka jing im ka jong u ula ai tilut met bat men siem nak banta ban ai ya ka bahatam jong ka por ka bor ka sap ka talen ka jing im ka jong una dong shidong kerpang nak banta la ka jong ka yeng ka sem kom utau pa ubala ubayai ukpa ubayalam ya la ka jong ka yeng haki lenti ki ain ka hukum ka jong me ukpa utrai minot tala ki jong ki ti badwa bam ya uso jong ki jing trai minot ka jong u unong shong shnong uba don borom bad uba larkam hoidro kom jo usyakri uba kordor u jong me halaga jong ka balang badro haka imlang salang haka college kabama u ulahikai kum officer rangba haka ni ke jela ke jongi baru kum unong trei ubala penpau yala ke jong ke sap ka pong kaba kham kerpang ke jong u haki benta ki babon serta lagalong haka sinat lagalong ke KJP Assembly, lagalong haki Palang District Presbytery Kumjo. Ni aingo yame kokpa nagbanta ke nigi jing im kaba kordor kaba uneu syakri ujong me ulayo ban pendep hap deng jong kisngi ke jing im ke jong u. Ban ngida duai to isnei ba memen kirku nagbanta ikong ibalong ilok ijong u nagbanta ki khon ki ksiu ki persa kurim pad baro ki badon ke jedai ke bajan lembat u mame men ai haki ke men sim jo ke jing ngauhun ke jing ngau tren namar bau neu syakri ula letno haswa jongki ban yo yakata ke jaka ke ba me ong la let ban kre ke jaka na ke banta jongpi bah ka ba manga long piru pilaban long yo ban don ha ke jingsuk ke ba bom ju kut lem ban me ngidwai to isnei ba me men kerku ba menang sai shu iki rat pa ki ba krau om tang ha ke palang re ke imlang salang rukum jo naga yeng ke sem ke jong syakri ujong me
Ngidwai to isnai ban kerku kerpang yala ke jong kepalang hang ni. Baka kan long kepalang kabayai ken mau berabor ki mati ki bakordor ki ba mau ula penpau habudang don hakan ke pertai. Ban ken mau ki ki babha ki badayero ki badon buram. Ki ba mau ula eno hau siap jam jong ke pertai. Bakum ke yeng bat ke palang bakari ke judgment riu ngin yo ban pertu bod bat bangilaru ban pendon kam yaki hake jing em ke jong inang ni shikman ngidwai to isnai ba memenang sai shu yaki shakri ki ba kodor ki berat ba hake palang ke jong me hake ni ke palang kenang ba ka kenang la ban long ka tiar ke ba klan ke ba kodor ke jong me naga bantaban ya lab ika gospel bat ban shakri ru ya me ngidwai to isnai ban kerku yang iwei pa iwei kibale don hagan ke jeseng ya kito baro kibala pendap ila ki jong ki bentakat kom ka program ka balabo bakine baro kibangi ngila yo kamtam ke ni slok na ka tien ke jong me lembau pastor jongi kandalong de shisha ke jing ai men sim na ka benta jongi bangi ngin yo i Bama me berabor haba me iet yang i me pen perang ya ka jing im ke jongi kom ka ksiar haga ding bakan long ka banella bat bangin mi nang ta ka ksiar ka ba pernai ka ban pen pau ka buram ke jong me hasla jong ka perthei to shim ka buram ke jingong i aisha me isne ban sha scoring i kokpa nabai kine baro ngi kerpan i pan ban ngi aingo haka kerteng ke jong Jisu ubalong trai ba undong panem jongi amen. Tugilak boy si bawai jong kajing mani kajing yau blay. Ngai kublay iblay si menta baro ni kejeseng samsang dia kapuri blay labeng i beli dia jublay kajing duai ya ki jerwai bekerpang inathan di ba jerwai bekerpang di roba balang masa blue di chen ka koya jong ka balang ikitu baro ki balai kajing kuran hang ni jeseng sekretari balang ka puli ki history ki balakren dak mentai sekna samla sengen thei panam ta ka balang itu san Dr. Jirangat ibala pengentang kajing aingu bat ya i tunusan mayram ibala bu kerpang kajing duai belum kerhu ya kajing sekri ke bakordor ke jongpi haswa ban penwai ke jeseng gadon kajing penpena akum ni kajing kerpat ya ki noyalam jong ka balang ki balwan ki balang waper syar di memorial service ya ki bahieng ki basem jong ilit Nusantara Semak Harbudan hot jong komiti balang jong iru ba ondala wa ke jeseng ngisai harsha ketika bentar ke basyapo jong piyut center nak bentar bang inyo ban ya bam jeng bam kumba ka balang kelapun kre nak ji snei ki jong u ngini harsha bentar ke basyapo jong piyut center ondala wa kene ke jeseng ya ingo jublay bal don kat bengi bal ker khuengi kene kapor bal nang don kat ba phieng pa yeng sem i kong senior ya ki huon jong i kong kandi itabi ya ki persakurim ya ki paraj san ki ksio pro rongot ya phi ki bahieng basem na ke unker khu na ke jing suk ke jing ngan unker san bor undorangkat baka jelenti barang sa jong je mo jong phi ble unker khu yigilang iwei pe iwei ki bedon hagane ke jeseng. We have come to the end of this memorial service. Is a request for all the invitees and family members to, after this service, we will go down to the dining hall of the youth center to take part in the refreshments that the church has prepared for you all. Ngila pois ke bawai nginya ruai ke ruai ke ba sauspa saufusan like fusau bahadin John Ruai ngekerpat i Reverend di Langsti bagi person in charge jaga belang Presbyterian Maulai by in Subawan Pelat jangi daging kerhu penwai. We will sing hymn number
number 445. And after this hymn, I will request Reverend D. Langsti to kindly release us with benediction. Lam yang atrai Jehovah pilgrim lembah keperthai ngangat lot mami tu aibor betin yang ada ketis nei kat bang im the athe lajing ia. Lam yang atrai Jehovah pilgrim lembah keperthai ngangat lot mami tu aibor betin yang ada kisah kat bang kat bang bangaem kat bangaem te ate lajing ai ngandi ka ka jing lay ngam om Manuku kajing emrod kat bangaem ngalong kan om seyang jo kat bangaem kat bangaem ngalong kan om seyang syong ondapon harut wa Jordan jing syapting what I can want leng bajing ngat belum isim Yesuan mame bantan hallelujah hallelujah Deu nom lo hari kanan hallelujah hallelujah Deu nom lo hari kanan. Tungin penuai. Ngia ingo ya me ablay nama ta ni kejeng syakri bengiyo hagani kapor ka bamenta mangken mau ye yu syakri ujang me ya ka bame atrai melebet ben shimno yu shalidehi mat kum ni atrai shwa bengin mi no na kani ka yeng ka bagentang ka bakhot ka jong me to pelait da ka jeng kur khu ka bahatam jong me hi to ai ba ka jeng ai e ka jong Jesus ba trai ka jeng e ka pelang ka mayan ka jong bleng kpang lam ba ka jeng slok jong min sem bakhot ai ka ni lain ka jeng kur khu Kanya isa lembat ngi wiyok bintang lembaga ni por bat kumjur kestan badan satla ke pertai ki ba syakri ba penan program ya ka kerteng ka khoi ba ka im ka jong me menta syakabam jukut ru amen